Ku play pi baro ngade imarina kashnong tra jonga de na latera ban ka plang sang bahaya pi baro sha kani channel jonga latera roots menta kasngi ni don hangne haka museum bat shua ban rung hapo ho la plang sang bahaya ngi daw new skeleton te ale ken ni leit peit don ayu de ade kajing bon kita ki painting hangni kan ro bat bahe bat barit iskun ba kelung jisu hakani ka museum ngila ruban shem kato katni kajing draw na ka bible bat kam bon naki kide shepang jisu nuksa wan pet kani hangni kadai ka painting Shapang kajing Petri, Jong u Joseph bat Maria, Syakari Egypt, hadian balakhayi kelung Jisu. Kani hang nepat, ikelung Jisu idang diidot, bat laker saudongnya i, dabun bahagi ni kiri ukut. Ha kaliang kadiang Jong Maria, uyang u Saint Paul, Pat Gregory, kat Basha kaliang kamon, u Saint Peter, bat Pellegrino. Peit kejing he kat ni ka primdur. Ngahap ban syupet kam na jengai pi, bandub yo ibha, ya u Saint Francis, bapediang ya ikelung Jisu. Kidang bon mo, kita ki painting na ka Bible. Kani hang nepat, kadai ka kampala bale u Jisu. Ya kini kinong tong dok ha. Pio i, hadu kat ni ki yok ki dok ha na duriau. Pet udon udok ha besen ru. Unang ba unong dro ban dro mo, ikum ki dok ha basisya. Sa kawai pat ka kampala u Jisu. Ha ka baula pen mipat yaw Lazarus, na ka jingyap. Kani hang nepat kadai kajing syakem Jisu ha kisipay. U Jisu la syak sadar pna ha lor kading pna. Pat kani hang nepat ka painting kadai syapang kajing pen kre ha shua ban tep no ya u hajing tep hadian ba ulayap. Kani kajing draw kapen iya kajing krong jong u Belisarius. Ubadai usipay jong ka Eastern Roman Empire, bat ula kelamat la kumni, day namar balak klaw no ikikmat jong u, ha kapor ba udan hapo patok, kadaw ki ong hana ba uday uriw syat kela, na kata kadaw usa kela nong krong no kumni, ngati ngayap biet pi, sapet bahaya ki jing draw beniak mo. Kum kani hangi piyo i, kesandal basna hakitu kipor da kasni bat usnyu hakadur jong using kini hangni kidai armut sipara kibawan na kayeng siem nginya pejsa kawai pat kajing dro benia haka bangila banyo i ya kani kajing pen krebam haka ni klat bat kapliang balashna tang da kerupa ni kidang bon kita ki painting ban pej tang bangal athai urandang man khimit chejrong ngan chong thai no shwa phi bat pat ya thai ali chong hang ni jan ya kenya beteng biang yo lap pakhang no sibet oh hang ni pat ki wa tang ki primdor barit demne ngila ban yo i tang ya ki portrait jong babuan bahagi brio klem kerteng pat kat ba ini ide ikong Mary Oku idang perkat jengai bat iri dengan ha kani ka krem ka kerteng jong kani ka painting kadai ka kejat masih jonga balai khot kumta namar kadai ka jingle kai hendai bat kikti kini kim da itynnad ban peit tang ba ngan syupet luk liak jat bangalawan saduk sini katay yang tay nga ikum ba ka itynnad tapi
Ale yon peit na jan. Kani kadai kayau Arab hakipor hendai. Ngila bani i. Pakani kayau kalong hapdeng kadau siap. Kiju pendon kamda ki kada. Ki kulai. Bat ki ud. Banuan rak tiar syane syayau syahad. Kijuan bandia do. Bandis ni ro imat. Namar nga ikom bawa ya ki hangtay. Ki don ro ki bre bawan di siarang ku. Ki belang, ki khun belang. Bat ki ide mo? Oh, pet ki kimi ki kapa kejiwan ya lam lang de ya ki khun. Isen ayim day, kila itynnad ba? Kani hang ni ro day bahia pi ka painting. Kakerteng jongka kadai ka jing samthia. Hakabangila banyo iya kini kinong rep pakitia kaymen sngi. Pia itynnad ya kani. Oh, artis pada draw man. MP kadai ka modern painting. Jngoh day mden ni hikot pat ya ka painting. Kani kadai ka painting jong i artis Genevieve. Bat ila shem ya kani ka rong blue jong i. Ngati ngam sengutu pi ka modern painting. Pila juyo i. Uday ukiu senti ubakia ba. Ngatarai ukia arsya banyanga. Wow. Ujing bat ro bala o shrong kate. U ilong koridor baham day. Ngan syupet ya bait nang ninarut. Ale un pet ya kani ka statue. Pinsa ishir kay. Pet, kumjuh kan ne? Ni ukulai uyu tangat lagi kejat. Pim itriem. Usipai ura ya ka kli brio hadin jngoh. Kidang bon pi kita ki statue ban pet. Tang ba ngin sion pet benia ako ipat kapor primo. Namar bakal ajandai kapor kam. Ti ngi haban leit pet wad ya ki wei de. Voltaire. Uday French thinker bapau nam ha France. Pet kajing kedor usno pat. Lese uday bakai fi. Kani ka statue hangne pat lashna tang da umom bati. Da kata-kada kia da kayit kumni. Yo syak perut ni terut kumno. Hangne pat don armut kibrio. Kibele persyak bat uni dragon ni mat. Bat uway na ki ula itiem ba. Bat i kumba upan jeng yarap tapi. Ngan leit yarap himo bapli. Ngas ngukmen ba ban yo shandor ba kini kibrio. Kajuk kerenyang bat ngah. Ne ngalatap ne yaki. Uni hang ne pat ula jrong palat pi. Ngah ban kemiat bahasa jrong. Kani ka statue ba jrong. Kadai jong u Napoleon banengkong. Ubadai u emperor jong ka France. Kakerting jong kani ka statue pat. Kadai the architecture of empathy. Ne kata ka jing sngosen a ne jing snolem. U artis batamai u John Isaac. U lashna ha kata ka rukom. Kumba utap da ka jan. Ya kata ka statue pieta. Ka statue ha kaba ka Maria. Katumyo Jisu hadin bala penhian no na ding pena. Syaka ni kaliang pat nilaban shem ki sculpture bala penwandur da ki artis barim. Bar pin sayo iba kambo na kini ki sculpture kide kiri uniam bat kiri khoj. Uni hang ni pat day bishop hitaray. Kini hang ni pat piyo i. Uni udi Saint Adrian. Ubaday ro umartir.
Haka ba ya u lak hanyat haka ru jong using. Tang ba using pat u klem bam ya u. Oh peit ki jing buon kita ki sculpture da kading. Jing nang shnapen wonder ki artist mo. Da kading em kini baro. Peit se ke jing shnapen ya. Ma itynnad ya ki expression jong ki durkmat jong ki. Kata hang dapat ke sculpture ke bahe ba. Ngatarai kini hang ne ru kide kiri kuat pi. Ade ki biniat hati bahe bat bajrong de. Latho hang ne bah kapo menchua shibun ki ai lashna bat kini ki biniat ne ki shieng. Badah gitu kipor kim dalong koridor kumbalong mentah. Ki artis ru ke jipendan kam haban Cina. Peit kum itai isenduk pa ikan tiak. Kani hang nipat ke sculpture. Balashna na ke khana Bible. Batang daki sieng ne beniat hati lashna yaki. Kum numo kilaban krut penwandur ya ke beniat kum ni. Ngatarai ki penon kam shibun ki beniat hati. Manchina kum kani ke statue bahe. Ali phi nginya leit peit kai no saya ki modern art. Shinada ke ai mo ya katai hang tai kan ro. Nginya leit peit najan. Kadai ke simpleng phi. Bat phi tip la shina ya kada ke ai. Anda peit na jengai la I kum bashnada kada bertha. U artis bashnaya kani te udon boj bah. Pitip balai. Namar upandan kamtang daki snap dieng machnaya kani kasim. Ngati nga itynnad pia kata karukom shna. Kanap sintur bah de kata kasim. Kani pat kay ngamtip. Kibun bon bah kirong. Balas na ka ay mo. Hanga marway ti ki ikum kilum kithem kiwaba kiwadud tang ba balipat kibun rong kumni mo. Kani hang niru kadai ka modern art haga ba pila banyo iba ki jngoh hapo kini ki painting ki kum ki briu ba im bat la pen iya ki ha kani ka screen bahe. Ngan lek join no I khun jonga phi. Ban pet ye ki we de ki art bala pen chat ha kani ka screen jong kani ka kenro. Ti kani kadi ka we na ki rukom bathamai ban pen I ye ki art. I khun nga I ong hana baki itynnad bat ila de pen. Ti ngan pet pen kod hino marway. Ali nginya peit kadu no saya kini hang ni. Oh, kini gitu ki sculpture ki bang layo I menep hi ki ba shisha. Tang ba anda peit hang ni pat ki kam itynnad shishu. Namar ngila banyo isyai ba. Nang ta ki penhe de ye kidur. Na kata kada ngila banyo I ba ya ki jing shna bnia. Wat ya katli kumot ukulai ru. To keiñ inyapit kay no saya ka Game of Thrones mo. Baka he ka screen em ngas ngaw kum ba helang bat uni u dragon u baklay da kading. Ima bahan dapit na kamat.
Bye bye. Sa isyong sugbaro, pas nga pawad kala subscribe, haka channel jo nga, like Terra Roots. Bye bye.